Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kanot Liberty Higher Secondary School Jawai, Pynhap Pyrda no Jingrakhe Jubilee Rupa ne Silver Jubilee jongka, hagash pauterik no pra daga jingalang Ryngkat Jinglekman Advance Christmas. Ka hall jong ka school kaladap dagi kena school kinong hikai bat kinong kershan, ya ka jingdap arpusan senam ka school, kabalapli ningkong nadu shitarik ulber arhajar, dak badan tang arpu prangut ki kena school nadu ka nursery hadu ka class 1. Ka Jingrakhe Silver Jubilee menta usnam kelas dang haka khatlai tarik ujamang. Lapliak program da jingpule na kaktian ublay da upastor Benisan Suchang, kablabu ikasur kebadan buram bat kabapendit jimut na kabenta ketika sni. Habaya sam ya kubor upastor Dr. Elifas Mukim, ulashim ya shithi kebaar jong Timothy, kalenong kebaar kedekhat khatlai, dak bapenpau ya pang jong jinglong basisha jong ublay. Ulay thu khana shapang Abraham bat kasara ban penkan mau ya jingkular ublay, kila ban shimpor ban urlong hendai kim judo. Ulaong ba jingrai jong kanot Liberty hakini ki arpusan snam ka sakhi ka jingpho sneo bulabu ki do anot jong kalong ying long sam ki balaseng ya kanot Liberty bon snam benchwa. Uba B Richard Yuria ulai khublay ki nong trei ki nong hikai bat ki coach ki bala IT lut ulapen pau ya jing sngongu ik na pule ki bala jet ya kanot Liberty. Bat ong ba ukermen baga school kadang ya ka rensa ni ki khana ban pun utlong ya ka sap ka bakidan. Ki Jingrakhe Christmas bakerpang balapen I da ki samla pule class 12 science kalanang pun phu ya ka Jingrakhe bat lekman ayom Christmas. Hakani ka sngi la odru ya cake Jubilee da missionary US binasan Yuria balapen kut ya ka jingalang da ka jingker khuker do na pastor Harista lapasam.